don kawei ka kynhun ba leit jingleit da ka rel. Wat la ki don lai ngut hynrei ki shong ha ka rel tang da kawei ka tiket. Bad ar ngut ki la shu shong ei. Haba ki ïohi ïa u TT u la wan, baroh lai ngut ki la leit rung sha paikhana. U TT u la tied ïa ka jingkhang paikhana. Uwei u la plie tang khyndiat ïa ka jingkhang bad u la ai ïa ka tiket. Bad u TT u la peit ïa ka tiket hadien ba u shem ba ka biang na dong sha dong. U la pynphai noh ïa ka tiket sha u. Bad baroh lai ngut ki la bteng ïa ka jingleit khlem don kano kano ka jingwit. Ha kawei ka sien leit ruh ki ïaleh hi kumjuh. Hynrei ha kane ka sien uta uba don ïa ka tiket u la bakla bad u la ai da ka slip ba u thied jingthied. U TT tang ban ïa peit u la dom bad u la tan ïa ka jingkhang paikhana bad u shem ba ki don haduh lai ngut. Hangne u TT u la sngewthuh ïa ka bor shukor jong ki. La pynlong ïa ka jingtohkit bad la shem ba ki ju leh kumta bun bun sien, hynrei ha kito ki sien ba la dep ki la lait na ka jingshah kem. Haba la shem ïa kane ka jingshisha ka aiñ kan ai jingpynsaja da kaba set patok ïa ki. Kane ka jingïathuhkhana ka ai jinghikai ïa ngi ba haba ngi leh ïa kano kano ka kam kaba ngi tip ba ka long kaba sniew bad kaba ym ïadei bad ka akor, ka burom, ka aiñ jong ka longbriew manbriew, ngi dei ban sangeh noh mardor. Lada ngi ïai bteng ban leh kan ïalam sha ka jingmlien. Ka jingmlien pat la ka long ka kam kaba bha ne kaba sniew, ka trei donbor ban saiñdur ïa ka jinglong jong ngi. Namar kata to kynmaw dungong ba kano kano ka jingpynmlien kaba sniew kan pynlong ïa ngi ban sei ïa u soh ba kthang ha ka jingim jong ngi ha kano kano ka sngi.